tangan pen EP yo ni we jak knyang ni jat pet ha long to ni de ta u knyang u ba nde ba ngas pen EP tang nak ta jo ni ngas pen i nam ni knyang ngai ni knyang pen tip long da wai pet ha pa ro ya to long kum ka rel kum katayar rel thik pet mos phang la ya pet ha to kum ka rel thik pet to pet long kum ka rel thik ni ki kejat su o tengi nam la hi ban nyau ban khen ki kejat su o haduk no spa no hajat li ki don pet to tengah bat ni nak khmat la sange mesti ni dia ksat pet ha Pituk sat ki io tu ni knyang tip long dawai tang ya kimrat ndai ki breu mo tang kimrat adu senyang belang mesi ki siar kum ta terter ki jingri jing dup jong hi baro dau ni long dawai te nga bu yu ni ju kem kum tu sabu sa ai ha por ka ba phi don kam ban ai ki jingri jing dup ki jong phi thep ki po bilor nga thep ni po bilor tu nga set ngo sabu tu umat im ka bu im la da u yap no compare hi bu ba ni sat liat lang bat ki we da ki dawai ki ba phi tip na ka ban ta ha ka we dei da ka ta jing si tom te uni ja khnang la dei u we u ban ta jong kata ka jing si tom ki bang la batai man ta ka jing pang khlam na ka jing pang kimrat kimreng dei ki breu mo te ha ka por man dai tin kan mau la tangan ni thuk khn diat ki breu ki bam yu ni kam ndei wa bot myap man dai ka por man swa ki thuk khana ki long swa man swa ki ong ba ka wan ka khlam te ki breu ki yo ban bam yu ni ta ka klung ka sa marwei ka dan tila yap khlam lut ka dan samarwei ka ka klung kan thei ka yo ban tam kumar ma kla than ka dang biet ma pli tempat tip ai kan ma ka yo na madan ka tam ka bam te kumno ka yo ban tam yo ni khnyang ni de unyang terkhang ni nga hi nga khot unyang terkhang ni te tip phi khot kumno hala ka jong ka tien te kum ta ka yo ban tam ban bam yu ni khnyang ka laj im ka khlung ba pli te namar ka ta ka daw hadu kat tam ni tendon kam ya u dawai pang khlam yal khlam mrap khlam reng te daw ni ja knyang phin su dong kum to te liat lang bat kitu ki dawai ki ba phitip sa ai te kita ki ki banta ki bang kwa ban batai lang hap leng jong phi ka ni ko por nga trai phi ngo la da ngan batai yo knyang hi bun long dawai te phi la ngo bha ki ki ken jak knyang te bu phi uni le khot pha ni jak knyang du dat hi phi ta nga kem na ma step hak por banga dang lek nya la ngang song ha ka skuti jong na ngai i ka san bo par harut rok por baslap beneng nga tam no yu nasa thep ai jaka ba de ban thep te tam ta ngo po hieng nasa pu ilang yu phi khnang ba phi mo phi ru ki ba pek phin nang toy da phi nang ban pen don kam hi kan nang toy si buon yu phi kham tam ki tu kin wang ri ri kham tam ki ba ri sia le le man ta ni ka kham ka kan rei ba han na mar ba imat kan ki jin pang kala ya bit na ka wei ka jala se ka wei ka jala nim ju kham yo so ban DSL ban bam do SL khasi bet ye tu SL pham hi tang ye bam ken mar ta ka daw sim ye ni ka lat ka kabu ka ba nga ton snow se phi ba phi ro phin yo jing toy na ka ni ka jing ba tai lem ka jong na wat lai long i ba khndiak ru te se ka long jing ka khu na ka ban ta jong phi te kum ta khu lei si bon ni sa dang kan du ha ka pa